Na Rympei U ka channel nam taki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Wei YouTuber na India ubala syak kem hatar ki hadin baula pensyrai yaki paidbah jong kate kari daka ba kren khlem akor yaki kynthei hakate kari ula panmap no katkum ka video balami haka artari jong uniu banai uniu YouTuber ubala tip kyrteng kumu SD Malik ubadan yaka channel ba kyrteng Malik shwash bakular ula panmap naki paidbah jong kari Turkey daka ba ong ba ula bakla baroh ba dan jing themu syaka basniu henrei ulale yakani tangban le kai baru dan jing tip bat jing poi perkhat ba kipat ba kin shim yaka jing shisha yakani ka jing le ka jong ula ong ru ba ula sngosi bha pat ula sngo babe bha ba ula pen sngosi yaki pat ba khamtam yaki kynthei ki balami hakani ka video ba ula ring daka ba ong ru ba dan jing mot satya daka basniu yaki nado namen sim ngapan map yaki wei pakiwei ban ngakular nang ni sakhamat banam le shu kum kini ki jat kam nang ni sakhamat bat ru yakino kino ki benta haka perthei la ongu Malik